Hadian ba Nagaland Honorable Chief Minister la pendung lain ka cabinet tega ka jing I ka junga he kalong ba ngadai representative naka rural constituency tega kwa ruba kumbang bat eka tanat sen adi tega kwa ba ka connection bat ki grassroots ki rural villages kan long be jan bat ka administration kamtam bat ka block office katahi di kathong ka ba khamat maling ba ka connection lene kata ka service ka ba ngilaban pej benia ngilaban ai ekipai ba kan long ka ba kaban pen mentoy bat ki pai ba he no kondong kamtam kindon ye kijing sohun bat kathong hi jong ko sarkar hi kadai kumtai ru nang do honorable chief minister ki ka connection lene kata ka administration ka bajan bat ki pai ba kadai kathong matam te nakaleng update tang nakaleng jonga kumu MLA ba Mikmat na Kajirang constituency kepada Poka Riboy district Brokawai ringkat bat ki MLA hi na ka Riboy district ni penpaw ki jing sokumen bat ka jing songo e honorable chief minister ba nakalang jong honorable chief minister la jet uway na ki no Mikmat na ka district ka jungi na Riboy district ban dan lang ka cabinet te kalong kai ka ba pentkemen tang nam ta ki pai ba jong ka constituency ka jungi le ka district hi Brockway mar borbor hi ki pai ba ki badan agan no ko constituency agan no district ki don hi ka jing angno ki don hi ka ka jing khmi lenti ba minister ka sarkar kan lawan wara shibun ki jing kala nang ta ki jing not kam jong ki pai ba ki badan ha ka nuka constituency ningkong he kalau ka jingai ngo yu blai kumu no Mikmat pai ba kumu MLA jong ka Jirang constituency ngai ngo yu blai ngai ngo ya ka ye mei ki bahayeng ki basem ki jonga bat kerpang ye ki pai no kersan ki be ki jonga namala da bam dei bangaya yo eka lingkor man kit kumu no Mikmat la ne kum MLA na try ngan poi he kan ka position ba honorable chief minister un sim badale ban kin thop lang ha ka cabinet te penpau ka jing khublai ye barok ki pai ba ha ka constituency pada ka jing ye ka jing shania kila ya ka jing kersan kila penjob bat kunju ro penpau ka jing songu ye honorable chief minister ya ka jing shania ka jung honorable chief minister bat ya ka hak bal penrung lang yang ka we ne ki ha we ban dan lang ka thop jung ha ka sarkar ka cabinet bat nagalang ki pai ba ka district hi Brockway i penpau ki jing khublai nomor ba ka district Ribohi Kiladon ki jing angnut laslem ba nang ta banyo ya ka cabinet bat la ne ka banyo banrung ka sarkar kumu minister tingi penpau ke jing khublai ya honorable chief minister ke bide bakanika jing penrung ka jong I ya we na ki MLA na ka Riboy district bide yang banya don lang ha ka cabinet bide begini ki department na kadang thamai te ka review meeting ng pat yo man khot the next week ngalabu menang don meeting with officers de la shai ni shong bat ki officer jong ka JD tingin sebut ka review meeting la shimtio but adin katang lala banong ke ai ka ba ngidon banong sepi ki present media kamtam tang chitip di pai ba kumu minister ketika hok jong pi ka hok jong pai ba ro ban tip te la ban ai ku bola shimtio